Ha kane ka Eukharist to ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Shrilda Lyngkhoi. Duwai ruh na ka bynta Ailinda Tyrniang bad u Sibras Nongdhar, na ka bynta ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem bad ka jingkyrkhu ïa ki khun ki kti baroh. Duwai ruh na ka bynta Tidaris Karbani bad ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Venosius Marwein, ba yn dup ïoh jingkoit jingkhiah ïa ka dohnud jong u. Ngi duwai na ka bynta i Kolita Wahlang, ba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta Michael Pamtit bad ki ïing ki sem jong u, khamtam ïa i lok jong i Pang Shitom. Nombar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te mane ba u long Blei. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ngin nang duwai naduh ka dohnud da kaba aiti lut ïa lade ha U Trai, ba un nang pynshlei ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka North East India, na ka bynta ka jylla Manipur. U Trai un nang isynei ïa baroh. Duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngin nang ïohsngew kumno U Trai u dang kyntiew burom ïa u Abraham, bad kumno u kular ïa u ban pynroi ïa ka jaitbynriew. Ngin nang shaniah ïa ka jingkular ka jong U Trai. Lada ngi long kiba kohnguh ïa u, un kyntiew burom ïa ngi. To ngin kohnguh ïa u, to ngin pynthymmai ka jingïadei jong ngi bad u. Wat lada ngi la ngop ha ki pop ki sang ba bun jait, to ngin kyrpad ïa U Trai ban isynei ïa ngi, bad ba ngin dup lah ban rai kut ban ïehnoh ka pop, ban dup phla ïa ki pop jong ngi, ba ngin long shisha ki khun kiba laitluid. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop jong ngi, ïarap ïa ngi ban ïasuk bad me. Pyrsad mynsiem ïa ngi, ba ngin long ki khun kiba janai ki ïa me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kathei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ngin kyrpad lyngba ka jingïasaid lem jong u Irenaeus bakhuid, u bishop bad u martyr, ba un nang ïasaid na ka bynta ka jingthmu jong ngi baroh ban long kiba skhem ha ka jingeh. Khamtam eh ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka North East India, ba ngin lait na kano kano ka jingtlot ha ka jingeh. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sa sdang naduh 30 tarik. Ko Blei, me uba la pynlong ïa u Bishop Irenaeus bakhuid ba un jop ha kaba pynskhem ïa ka jinghikai ba shisha bad ïa ka jingsuk jong ka balang. To ai, ngi kyrpad da ka jingïasaid lem jong u, ba ynda la pynthymmai ïa ngi ha ka jingngeit bad ka jingïeit, ngin lah barabor ban kut jingmut, ban pynroi ïa ka jingïatylli bad ka jingïasngewthuh jingmut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Genesis. Ha kito ki sngi, ka ktien U Trai ka la wan ha u Abram ha ka jingïohi pa. Wat tieng ko Abram, nga long ka stieh jong phi. Ka bainong jong phi kan sa long kaba khraw katta katta. Hynrei u Abram u la ong, Ko Trai ko Blei, aïu kein men ai ïa nga, naba nga ïai long khlem khun satia, bad u nongïoh pateng ïa ka ïing jong nga u long u Eliezer na Damaskus? Nangta u Abram u la ong shuh, Ha khmih, mem shym la ai khun ïa nga. Bad u mraw ïa uba la kha ha ïing jong nga un sa long u nongïoh pateng jong nga. Te ha khmih, ka ktien U Trai ka la wan ha u, Une u briew un ym long u nongïoh pateng jong phi. U khun jong phi hi un sa long u nongïoh pateng jong phi. Kumta u la khot ïa u shabar bad u la ong, To khmied sha bneng, bad to ñiew ïa ki khlur, lada phi lah ban ñiew ïa ki. Hangta u la ong ha u, Katne ki khun ki ksiew jong phi kin sa don. Te u la ngeit ha U Trai, bad U Trai u la ñiew ïa kata ha u kum ka hok. Bad u la ong ha u, Nga long U Trai uba la wan lam ïa phi na ka ri Ur jong ki Khaldi, ban ai ha phi ïa kane ka ri ban ïoh kam kynti. Hynrei u la ong, A Trai ko Blei, kumno ngan tip ba ngan ïoh kam kynti ïa ka? Te u la ong ha u, To wanrah ha nga kawei ka masi luid kaba 3 snem ka rta, kawei ka blang kaba 3 snem ka rta, uwei u langbrot uba 3 snem ka rta, kawei ka lyngdkhur bad iwei i khun paro. Te u la wanrah ha u ïa kine baroh. U la ot arliang ïa ki, bad u la buh riang ïa ki dkhot mar pyrshah pyrshah. Ïa ki sim te um shym ot arliang. Haba ki pukni ki la wan hiar halor kita ki met ïap, u Abram u la beh noh ïa ki. Haba ka sngi ka la noh ban sep, ka jingsamthiah kaba jur ka la ban ïa u Abram. Bad ha khmih ka jingdum kaba sngewphieng bad kaba khraw ka la tyllep ïa u. Haba ka sngi ka la sep bad ka la dum, ha khmih uwei u khiew dieng uba mih tdem bad kawei ka musa kaba meh dieng ki la ïaid na marpdeng kine ki dkhot ki dkhai. Ha kata ka sngi U Trai u la ïateh jutang bad u Abram da kaba ong, Ha ki khun ki ksiew jong phi nga ai ïa kane ka ri, naduh ka wah Ijip haduh ka wah bah, ka wah Euphrates. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 105, nombar 795. 795. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. Hato ainguh ïa U Trai Kynrad, kyntiew kyrteng jong u. Pynbna hapdeng ki jaitbynriew ïa ki kam ba jong u. Ïa la pynbna ki kam phylla la jingïaroh tyrwai. To sngew sarong bad to lehkmen phi kiba ïeit U Trai. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. To da pyrkhat ka bor U Trai, to wad ka khmat jong u. To ïai kynmaw ki kam phylla ki rai bishar jong u. Khun Abraham ko khun Jakob phi ba la jied U Blei. U long ma u U Trai jong ngi, u nongbishar pyrthei. U Trai Kynrad u ïai kynmaw ïa la ka kular junom. Alleluia, alleluia, alleluia. To ïaisah ha nga bad nga ruh ngan ïaisah ha phi. Uta uba ïaisah ha nga un seisoh shibun. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran jong u, To sumar na ki nongïathuhlypa ba lamler, kiba wan sha phi ha ka riam sngi langbrot, pynban hapoh jong ki suri, hapoh ki long ki suri ba pynjot. Phin ithuh ïa ki na ki soh jong ki. Hato la ju kheit ïa ki soh waiñ na ki dieng jia, ne ïa ki soh dymbur na ki ñiewt jia? Kumta man la u dieng uba bha u seh ki soh kiba bha, hynrei u dieng uba sniew u seh ki soh kiba sniew. U dieng uba bha um lah ban seh ki soh kiba sniew, bad u dieng uba sniew um lah ban seh ki soh kiba bha. Man la u dieng u bym seh u soh babha, yn khet noh bad yn bret sha ka ding. Kumta phin ithuh ïa ki na ki soh jong ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi ïohsngew shaphang u Irenaeus. Ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Irenaeus. U long u bishop bad u la ïap martyr na ka bynta ka jingngeit. U la im naduh 130 AD haduh 202 AD. Kaba mut u la im 72 snem ha ki spah snem ba nyngkong ba ar jong ka jingim Khristan. Bad shaphang jong une u bishop, u la kha ïa u ha Smyrna, ïa ka jaka mynta kaba don ha Turkey. Na Smyrna u la leit sha Lyons ha France. Bad u la trei hangto, bad u la long uwei na ki bishop uba la trei shitom ban lum lang ïa ka jingthoh bakhuid, kaba mut ngi lah ban ong ïa ka scripture, ban pynwan ryntih ïa ka Bible. Kam da meh ka jutang ba thymmai. Namar hadien ka jingïap jong U Jisu, don bun ki nongbud jong U Jisu, ki synran jong U Jisu, ki la thoh ïa kaba U Jisu la hikai. Bad don ruh kiba la thoh kai, don ruh kiba thoh khlem nongrim ïa ka jinghikai jong U Jisu. Bad ka la long kaba eh ïa ka balang ban pynwan dur ïa ka jingthoh bakhuid katkum ka jinghikai jong U Jisu, bad kaba ïasyriem bad ka jinghikai jong U Jisu bad ka jingim jong U Jisu. Te na pdeng ba bun ki jingthoh ba la thoh da ki briew ba ki dawa ba ki long ki synran jong U Jisu, u la trei shitom ban jied ïa kaba la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid. Bad lyngba ka jingtrei shitom jong u, u la sdang ban pynryntih ïa ka canon of the Bible. Canon jong ka Bible, ïa ka jingpynryntih ïa ka Bible katkum ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid. Bad u la trei shitom ban pynryntih, ban lum lang ïa ki Bible, u la pule, u la peit kano kaba ïasyriem bad ïa ba dei bad ka jinghikai jong U Jisu, namar u la long ruh uba im jan bad ki apostol kiba wan ter ter, bad u la lah ban ïohsngew lehse na kiba la ïohi ïa ki apostol, na kiba la ïohsngew na ki apostol, bad u la don ruh kata ka jingsngew thikna kaei kaba U Jisu la hikai, kaei kaba shisha, kumno U Jisu la shah shitom, kumno u la ïalap ïa ki apostol ter ter, bad u la lah ban ïarap shisha ban pynwan dur ïa ka Bible. Bad ko hynmen ko para, ngi baroh ngi tip shaphang ka Bible, bad ka la sdang ha ka balang, bad ka balang ka la don lypa, ka Bible ka la pynwan dur ha ka balang. Kane ka long ka jinghikai kaba ngi lah ban sngewthuh shaphang ka Bible. Mynta ngi ïohsngew na ka kam jong ki, na ki kitab Genesis, kumno U Trai u ïakynduh ïa u Abraham. Bad Abraham u la don ka jingud, u don ka jingbabe, ka daw jong ka jingbabe ka long um pat don khun, bad u la sngewsih lehse ki jaitbynriew jong u kin ïa hiar pateng na u Eliezer. Hynrei U Trai u la kular ïa u, u la pynthikna ïa u, bad u la pynshisha ha u ba ki khun ki ksiew jong u kin sa long kat ki khlur bneng. U la ong ïa u, peit sha bneng, ym dei shuh ban peit sawdong sha ka pyrthei, hynrei khmih sha bneng, khmih ïa ki khlur. Teng teng kane ka long ka jingma jong ngi ruh. Haba don bun ki jingeh sawdong jong ngi, ka jingtlot jong ngi ka long ban ngi peit sawdong jong ngi. Ngi ïohsngew ïa ki jingjia ba bun jait sawdong jong ngi. Ngi ïohi ki briew kiba pynduh jingkyrmen ïa ngi. Ngi ïohsngew ïa ki briew ba kren pyrshah ïa ngi. Ngi ïohi ïa ki jingtlot sawdong. Te haba ngi peit ïa ki jingtlot sawdong jong ngi, ka jingma ka long ngi sdang ban pyrkhat ym don jingkyrmen shuh. Bad u Abraham ruh u la sdang ban duh jingkyrmen, bad U Trai u ong, khmih sha ki khlur, khmih sha ki khlur hangne kaba mut, khmih sha U Blei, sngap ïa U Blei, wat nym sngap ïa ka pyrthei. Bad ban pynthikna, ban pynshisha ïa kata ka jingkular jong U Trai, u la ïalam ïa u sha ka jingkñia, u la pyrsad mynsiem ïa u ban leh kñia da kaba lum ïa ki mrad bad ki sim, bad u la pynïohthiah jur ïa u, bad ka bor U Trai ka la wan hiar. Bad ngi ïohi ruh katba u dang pynkhreh na ka bynta ka jingkñia, u pukni u la wan ban rah ïa ka metiap bad u la beh. Pukni uba wan pynthut u dei u ksuid. Ha ka jingmane jong ngi, ha ka jingkñia jong ngi, ha ka jingduwai jong ngi, na ki por sha ki por, ki pukni ki wan ban pynthut ïa ngi, ka dak ka shin jong u ksuid. Te ngi dei ban long ba phikir bha ha ka jingim jong ngi, ban beh ïa ki pukni kaba wan ban pynthut ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long ki khun kiba shah ïalam da u Mynsiem Bakhuid. Lehse kum Abraham ne kum Irenaeus uba la trei shitom ban pynwandur ïa ka Baibl bad ki canon jong ka Baibl. Bad u la lah ban trei shitom. Lada u shah ïa ki pukni, ïa ki mynsiem bymkhuid ban pynshoi ïa u, um shym la lah satia ban pynwandur ïa ka Baibl bad ban pynrynti ïa ka jinghikai jong u Jisu. Ha kajuh ka dur, lada u Abraham u shahshkor bad u kohnguh ïa ki pukni, un jin da la duh jingkyrmen, un jin da la pyrkhat U Blei un ym leh, un ym pyndep ïa ka jingkular. Ha kajuh ka dur, ko hynmen ko para, ha ka jingngeit ka jong ngi, u Jisu u ong ngi dei ban husiar bha na ki nongïathuhlypa ba lamler. Bad ki long kum ki suri kiba wan ap thap ban pynïap ïa ngi, ban pynjot ïa ngi. Bad u Jisu u ong ngi dei ban pynïapher ïa ki nongïathuhlypa ba lamler na ki nongïathuhlypa ba shisha, kumba ngi pynïapher ïa u dieng babha na ki dieng ba sniew. U Jisu u ong, ïa ki dieng ba sniew kim lah satia ban seh ïa u soh babha. U dieng ba sniew u ïai bteng ban pynmih ïa u soh ba sniew. Bad u Jisu u ong, ngi dei ban pynïapher ïa ki nongïathuhlypa ba lamler katkum ki soh ba mih na ki, katkum ka jinghikai ka wan na ki. Hato ki hikai da kaba pynshong nongrim ïa ka jinghikai jong ka balang? Hato ki hikai da kaba pynshong nongrim katkum ka ktien ba la thoh? Ne kato ka jinghikai jong ki ka wan na ka rympon jong kane ka pyrthei? Hato ka jinghikai jong ki ka wan na kano kano ka jingstad jong ka pyrthei? Hato ki hikai bun kiei kiei baroh, hynrei ka jingim jong ki kam ïadei shuh bad ka ktien U Trai? Ngi hap ban long ki khun kiba pynïapher shibun na ki briew ba wan hikai kynriang ïa ngi. Bad u Abraham, bad lada u don ki jingtlot, um shym la shahshkor, um shym la kohnguh ïa kiei kiei baroh kaba wan na ka pyrthei. Bad u la lah ban ïeng skhem ban sngap ïa U Trai. Bad ka jingkñia kaba u la tyrwa ha khmat U Trai ka la pynjanai ïa ka jingim jong u. Ka la ïarap ïa u ban weng noh ïa kita ki jingtieng jong u, ïa kata ka jingkhuslai jong u, ïa kata ka jinglong ba u la duh jingkyrmen. Lehse kan ym mih shuh ïa ki khun na ka doh na ka met jong u, hynrei U Trai u la kyrkhu ïa u. Haba u la lah ban kñia ha khmat U Trai, haba u la lah ban ïohthiah bad U Trai, ïai puson ïa U Trai, u la sdang ban ïoh mad ïa ka jingpynïadak ha ka jingim jong u. U Trai u la pynpaw ha u. Ko hynmen ko para, haba wan bun jait ki jingïaleh ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban long kiba shaniah tylli tyllan ïa U Trai. Ngi dei ban long ki khun kiba pynïapher, ngi dei ban long ki khun kiba nang ban pynïapher ïa ki nongïathuhlypa ba lamler na bun jait kiba wan sha ngi. Namar ki nongïathuhlypa ba lamler kim ju ïadei shuh bad ka ktien U Trai, kim ïasyriem shuh bad ka ktien U Trai, bad ki hikai bakla ïa ngi, lehse ki hikai kynriang ïa ngi na ka jinghikai kaba pynshong ring ha ka ktien U Trai, bad ka jinghikai jong ka balang, bad ka jinghikai kaba tynrai jong ka balang, kaba hiar sha ngi kum Irenaeus, kum Augustine bakhuid, kum John Chrysostom bakhuid, kum Ambrosius bakhuid, bad kiwei kiwei ki paid tymmen jong ka balang. To ngin long ki khun kiba shaniah ha U Trai, bad ngi pdiang ïa ka jinghikai kaba wan sha ngi lyngba ka balang na ka ktien U Trai, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh, ba ngin husiar na ki suri kiba ap tap ban pynjot ïa ka jingngeit jong ngi, ïa ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, wanrah jingpynshai shuh shuh ïa ngi, ba ngin long kiba skhem ha ka jingngeit, ba ngin ym kynran dien ha khmat kino kino ki jingeh kaba wan sha ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Nombar 385. 385. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi, ki sngewbha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me ba la kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la thep. Peit Trai Kynrad kine hangne ngi wan tyrwa. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi, ki ummat ksiar, ummat rupa ba la pynmih. Namar ka pap ka sang ba bang ha ïing ha sem. Kaba ringstur ringswa ïa ngi man la ka sngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ka jingkñia kaba ngi tyrwa ha me da ka jingkmen ha ka sngi kha shah bneng ïa u Irenaeus bakhuid, kan pyndon burom ïa me ko Trai, bad ai kan ïarap ïa ngi ban ïeit ïa ka jingshisha, khnang ba ngin bat ïa ka jingngeit kaba khlem thohbria bad ïa ka jingïatylli kaba skhem jong ka Balang. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh, ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei te jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ka snam jong u Irenaeus bakhuid, ïa kaba la plie ban phla ïa ka kyrteng jong me, ha kaba pyrto bud ïa U Khrist, ka pynpaw ïa ki kam ba phylla jong me, da kiba me pynjanai ïa ka bor jong me ha ka jingtlot jong ngi, bad me pynkylla ïa kiba tlot bor ban sakhi ïa me lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad namar kata ryngkat bad ki bor jong ka bneng, ngi ïai mane ïa me ha kane ka pyrthei, da kaba pyrta shi junom sha ka burom jong me. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba ngin dup ïoh ïa ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ban dup long kiba skhem ha ka jingngeit. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kut, bad ngi die na kane ka kurim. Ngi pynbiang ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïaid ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Irenaeus bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ki jingdonkam babun jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalap ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka Ha khmih u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan rieh ïa nga sha ka jingim bymjukut. Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shirdam. Snam nongsiewspah, nang ai buhrieh sor, um snam na krung, phar ïa nga to sa. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me, namar ka jingïeit sbun jong me. Ha kaba me la peit seh halor jong ngi ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah, ka jingïeit, lyngba ka met bad ka snam jong me. Me la pynkynmaw ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi, lyngba ka jingaiti ïa ka jingim jong me, lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu, pynïalong kawei ïa ngi iwei pa iwei da ka met bad ka snam jong me, ba ngin long kiba ïatylli bad me, ba ngin long ki khun jong me, da kaba kiar na baroh jait ki nongïathuhlypa ba lamler, na baroh jait ki jinglong kaba sniew, na baroh jait ki jingduh jingkyrmen, ba ngin long kiba ngeit skhem ha me ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi, kiba sngew jingjar, kiba kyrduh, kiba kit ram, kiba don bun jait ki jingeh, don bun ki khun jong me ko Jisu, kiba dang im ha ka jingkyrduh namar ki kam ki jam jong ki, ka business jong ki ka la seisoh, don bun kiba kit ram, don bun kiba khuslai jingmut, don bun kiba khuslai ban pynbiang ïa ka pule ka puthi jong ki khun, don bun kiba thiah hospital, kim don lad shuh ban siew dep ïa ka bai dawai. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh, pynkoit pynkhiah ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Lyngba kine ki jingmaïa ba kyntang ngi kyrpad ko Trai, ba ha ka jingisynei jong me, men ai ha ngi ïa ka jingroi jong kata ka jingngeit kaba la ai burom ïa u Bishop Irenaeus bakhuid, kumba u la ïaineh ha ka haduh haduh ka jingïap. Kumjuh ruh to ai ba kata kajuh ka jingngeit Kan ai ïa ka jingpynman hok ha ngi kiba bud hok ïa ka ha ka jingshisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 147. 147. Yn ïa khmih ba kumno ka dohnud U Jisu, ba la ong U Kynrad ban hikai keiñ na u. To hikai phi na nga ba nga long ba jemnud, nga long ruh ba sngewrit, nga shah duh ka dohnud. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.